Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Deputy Commissioner Kyrkieh Khang Hills District kalapan mi ya ka hukum ba baro ki Dukan ki badan hasor Shillong kata ka baki ong ka Shillong Urban Agglomeration kin haban Khanglut hakas ngi sajjan jong katayo ka arpu Tarik ubnai naitung arajar arpuway. La hukum ban ka benta ki tugi zone ki ba haban play hakas ngi sajjan kila ban play no hakas ngi thoding haka jaka bakin play hakas ngi sajjan. Hagaway pat ka khubor Superintendent of Police Kyrkieh Khang Hills District uba S Nongtnger ulapan mi ye kajing penbenabo menteri katanat ki kampo yeng jong ka sarkar India u Amit Shah un wan hasilong bad hasora ha ka arpu saw bad ka arpu santarik ubnai naitung kumta khnang baka jinya lenti jong u kan long ka babaj laptha ye ki pajba bakim dei ban mi Surok hanong ba asilong lemda dei ki kam ki ba Kyrkieh. Lapan benaru ye ki jaka bemsyak bandrung kali.